sim jing lai sa Bakhuid nomor lai spa lai pusat. Lai spa lai pusat. Ang ding iya lung iya kwena utra. Panay lagalu lagabem aruan. You play dragon radu rambu ramta. Umbain basumar yangi. You play dragon radu rambu ramta. Umbain basumar yangi. Kohimen gopera tongin sngu yaw jisu naga binta kanega sngi penginang kerpar yaw jisu benakar ku kardo yangi kadbang idang bu ege jing dumu shime shime jangi nginang kerpar ba ki ba pang ki ba shitam kinang yo jing koi jing kia daga jinga e jangane ki yu kirish bakhuid ngiduai naga binta ka jingkarla ka pamur jangi numpap ban ngiduai kerpang ru naga binta ka mega Bible convention bangin light naga jing slap ke jing bit baro kat bangidam pen kre naga binda kene kabai mega Bible convention itu wai kerpangru naga binda brother Sajid lemba jangi utrayun karen habun ki brio babun ki brio ki bawan ki dia mahadi ke jing goi jing kia met bad men siam ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid ka jinga e jango trai jangi o Jesus Christ bar ka jingi jango blai lem bar ka jinga sulok jango men sem Bakhuid kindon renka bat pi barro Bat hiru. ko himmen ko para tongin sange por ben ko slai halake donur ka men sem halor ki pop baro ki bangilale ngios ngo nyaga shiti jango Paulus Bakush chau Timothy kumno ngide ben im kum ki kon jangi inga sem jango blai ni baro ngilong ki kun jang ki inga sem jang oblay ban ngidi ban don ka akor jang ki inga sem jang oblay ban habang ile kano ka kam palat ya kata ka jing tawa jang ka beneng ngi pen sausi ya oblay pen sausi ya jisu ban ngi pen jaburam ya ki inga sem jang oblay tongin sange por ban kuslai halor baro ki pop ki bangilale knamba nginnam pen sausi ya ki himmen ki parajangi nginam pen sausi ya ublay unang tao nuk jangi kabawan shangi lembau Jesus Christ Jesus be eat map yangi side kud yangi na ki pop baro ki bangilale bon sen ngi pen sausi yeme bon sen ngi la pen jaburam yeme lemba ka tin ka tilich lemba ka jingle jing kam jangi lemba ka jing mudur jangi nga pala ha ublay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim par khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra we janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti yaki angen ban kiri kui badia pi ko himen ko para benduai na gabenda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sune yangi badendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingem bam jekut Amen. Dragon radu blay isne yangi. Dragon radu blay isne yangi. Krisova ko Krisora ko nong penim jongi penim yangi. Dragon radu blay isne yangi. Dragon radu
Jungi penim yangi. Tok nginia duwai. Ni duwai na kabinda bara ki jing dumu shime shimet. Ni duwai na kabinda ki bapangi bashitam. Ni duwai na kabinda ka Mega Bible Convention. Bad ka jingwan jungo brother Sajid ben Yalab ya ka kubar babha. Ni duwai na kabinda ka ba ka Sngi ka Lait na bara ki jing tur ki jing ve. Ni duwai na kabinda baro ki jinga e jungo Jisu. Koblay, mayu balapin kup yau Bishop Robert Bellarmin Bakhuid, daka jing shampang ka bapala bat ka daka bor, ban pengsan ya ka jinge jang ka Balang jame, to ai balemba ka jinge side lem jangu, ki pai jame kin shem barabor ya ka jing kamen, ha ka jing pura jang kaju kata ka jinge, da utrai jange Jesu Christ kuun jame, uba im bat sansha rengkat bat me. Haga jingalang kawe jangamen sem Bakhuid oblay junom la junom. Amen. Kajing pulih nak sithi bening kong jong Apollos Bakhuid chau Timotheus. Ko be ngakermen banwan kloi sapi henrei ngatho yakine kicing ptha sapi khnang balada ngasem pindup tip kumno badai banle hapo kayeng kasem ublei kabalong jong ublei baim kabalong urijit bat kanong rim jong kacing sisa kabakrau da sisa ngipla kalong kacing maya jong kacing nget jongi lapan pau ya u hakado lasaki da umensim layo I daki angel layalap pedang kijaj penreu langit kaleng kapertai lasimno syaneng ha kaburam kane kaktin jong utrai Isungo yaublay. San spak kadway nombar tas pak sak. Hallelujah.
jong ka jing im bom juku. Hallelujah. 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 Utrayundon rengkad bat pim. Kajimpulin aga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kabram may utray. U Jesu la ong. But ngan in yanujor ikibrio jang kane kapateng. But ki asrim. Ki asrim yakikina kiba shongkai haka jakayo but kiba yakaren paramaki. Ngilaput tangmuri nagabenda jompi. Henry pim shimla shad. Ngilaruai benyao Henry pim shimla yam. Naba uyanis ulawan shimbam upu but shimdi wine. Te pia ong ushong soy. Ukun ubruyo ulawan ubam bat udi. Te pia ong hakumi ujlang ngoid. Badu nong buaid. Uparalog jongi nonglum kajana bat ki nompop. Lajar kata yaka jing start la pengsan da baro ki kun jongka. Ka gospel jong utrai Kajingra yame utris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Nilayos ngo naka shiti jongo Paulus Bakhuid shawu Timothy. Ba u Paulus Bakhuid kintu jur yawu Timothy. But ude bandon ka akor jongo bale haka jingim jongo. Akor jonge inga sem jongo bale. But ude ban kindiu yaka akor jonge inga sem jongo bale. Baramangi ngimi nalaka jonge inga sem. Ngidon kimi ki pa la kaya ngi. But ngi im rengkat but ki himmen ki para. But halaki jonge kur ngidon ka jimmalin. Nengi don ka akor, ngidon ka rukam ban keren, ya ka rukam ban penyade bat ki brio, ya ka rukam bangi im haki inga sem. Ngidon ka akor. Habang iyo ki brio ki ba im, kalem akor ngi ang kane ki inga sem, kalong ki inga sem, bam shimla hikai bha ye ki kon ban im bha. Ngi penya peri ki brio, katkum ka rukam ba ki im. Katkum ga rukam baki keren. Katkum ga rukam bangi pinyade baki bruyu. Don ki bruyu kalem akor. Don ki bruyu badon akor. Don ki inga sem badon akor. Don ki inga sem kalem don akor. Namar kakiar na kikimi ki pa. Lese kikimi ki pa. Kalem hikai ki kun. Ban im riyu bale. Ban im badon akor. Day nakata-kadang iyo don ki inga sem ba pinjaburam yekiwe don ki kon ge ba pinjaburam yekiwe namar kim shimla yo jingi kaya ye naka nala ki inga sem naka nongrim jang ki inga sem naki kimi ki pa hangni u Paulus Bakhuid ong ngideben kindiu ya ka akor ya ka drukam im kat kung ga inga sem jongu ble mangi iwe pa iwe ngilong ki kon jongu ble but ngideben kindiu ya ka burom jongo bale haka kren ga kana jongi haka kor jongi bad u Paulus Bakhuid ong kum nong ilaban kindiu ya kane ka kor haka inga sem jongo bale kalong haka ba bat ya ka jing shisha haka jingem jongi ladang i kendriang na kane ka jing shisha ka bangitip ladang i penjem kane ka jing shisha nengi pinduna kane ka jing shisha Ladang iklat ban kindiu ya kane ke jing shisha ha ke jingim jongi
ngi kalalong ki kon bam don akor haki inga sem jong oble badu ble kadu kadwai un kandai tiangi but ngius no jisu keren siapa nga jinglong jong ki buriu jisu keren hangi kumno ngila ban roy hakene ka kor but ban roy hakene ka kor u jisu ubu hakama jongi iya ga jingi kai jongu yanis baptist but ga jingi kai jongu hi banang dau jisu bu hangi ar jait ki kinna ki ba shong ha ka yo don ka we ka jait kinna ki ba put ya ga jing ruai comment don ka we pat ka jait kinna ki ba ruai ya ka jing ruai bas ngosi ar jait ki nom put bad kay ka ba jisu mut ban kren hangi ladang ikwa ban kindu ya ka buram jong ki inga sem jong obale ngidi ban nang ban benrap ya baro ar jait ki nomput bas ngosi nomput ba comment kawe ka jait nomput ba yalam yangi jaka shaka jing shart comment kawe pat ka jait nomput ka yalam yangi shaka jing sosi kay ka jing mot jong ka jingi kai jong jisu bang indup la ban im ya ka akor jong obale kenambang indup lang ban rung pura ha ki inga sem jong obale habangi keren ki inga sem jong obale ngide ban sautu shai kadar kane kalanga jinglong jong ka baneng lemba kane ke jingi kai u Paulus Bakhuid u court u wearing I ve pai ve banlongi de khot ba pura jong ki inga sem jong obale kalong ka baneng banrung ha ka baneng ngide banang ban benrap ya baro ar jait ki jinglong kaba yarap yangi banjan badutrai kai ke jimur jangi nomput ki baruai benyau ki baruai yam ka jingruai jangki kayalam yangi shaga jing sosi ki nong batai start jangka jingto Bakhuid ki ong kane ka kadau hangi syapanga sakramen jingkala kabamod ka jing peniasuk jing palapop habang ni puson halor ki pop jangi habang istang ban sautu ya ka jingduna jangi habang istang ban sautu ni myade dur bat ki inga sem janga baneng ne ki inga sem jango bale ngin stang ban sautu ngade ban kala ka bomod ladanga im kumne nganum iyo banlong kadakot janga baneng naga benda kane ngahaban play ki pop ngade ban sausi halor ki pop hangda don ka jingruai benyau kinomput kapinsawa ya ka sur janga jingsosi namarba ni lepop lemba yanis baptist kane ka sur la sawa habar kibruyu kelaka bamod ngawan ban pinkara ya ke lindi ba kinu kiba kloi ben ya kane ke lindi kinsa shem kinsa lab yawu nompenim bakin kerlalong ke dekot jong ka beneng kin kerlalong ke dekot jong ke inga sem jong obale nangda ujisu ulawan da kabarwai komen ka jingruai ka sur jong ka jingruai kalong jingkamen habang isngap ye kata ka sur jong ka jingruai jong ujisu kapelong yangi ban shart comment namar ngin sting ka jing sosi halor kapop kayalam yangi shaka senda jong jisu bat kata ka jing tur sha jisu ban kala ka bamur kan pelong yangi ban sting kumukun balaja haba ula jingai na ublay na upa ulas ngosi ulas ngau kinja ulas ngau marwe badula rai happadeng kane ke jing sosi ke jing jinjar ke jing kordit ngas ngau ngan late pai sha upa bad haba ula poi sha ing upa kai ka balajia kadon ke jing shat kamen kaladon ke jing kamen ka ba palad kaladon ke jing ka vai ha kata ke ying bad kata ka pelong ya u ban lai lui na bar ke jing sosi jongu kala pelong ya u ban ken mau ya u bale ke jingi do bale haba u himmen ulawan ula yusno ya ka jing shat badom shimla nud ban rong kane kalong ka jinglong ka bau jisu kren hangne ki kinna ki baruai benyao bad ki kinna ki baruai kemen bad ka jingruai kemen ka yalam yangi ja ka jing shat bad haba yanis Bakhuid ula baptist ulawan shimla wam shimla di wine shimla bam upo
ulayai lembaga jing sosi. Kane kalong gadak ka shinjang ka jingkala ka bamod. Kane kalong gadak ka shinjang ka sakramen jimpeniasuk. Sakramen jimplapop. Yenda ngiladep le ya kane. Ngin saya rumbadu Jesu ban lekamen. Hangda ngi bam upu bad ngi diwain. Kane kalong gadak ka shinjang ka Eucharist Bakhuid. Badu Jesu kadau hangi. Siapangga jingkar dor jong baro arteli. Ngidon kamban put ya ka jingruai sausi. Kenamba ngindup iya ka Eucharist Bakhuid. Kabalong ka jingkawai kemen. Kabapelong yang iban syad. Kabapelong yang iban syad kemen ha kemen siam jongi. Kemen siam jongi kan stang ban syad kemen. Ujisu kot uweri ngi baro. Ban snabutu ya ka jingkar dor jong kene arbenda. Kelem kane artiliki sakramen ngimlaban poisha beneng. Ngide bandon sakramen jimpeniasuk. Ngide bandon sakramen jimplapop. Barka sakramen jimplapop kayalam yangi sya kamet barka snam jungo kris. Sya upu barka wine. Bakerla long kamet barka snam. Barhangda ngidi rengkat badu Jesu, ngi bam rengkat badu Jesu, bang ngi kerlalong kikun jang ka beneng. Ngin kerlalong kikun jang ki ingga seng jang uble. Nakata Paulus bakudu ong ngidi ben yaini skem ha ka jing shisha kalong. Kalem sakramen jimpeniasuk, but kalem sakramen the Eucharist ngimla balong kikun jang ubale ngimla ban rung haki inga sem jang ubale ngimla ban poi shabeneng kane ke jing shisha ngide ban hikaya kiwe nagabinda kane ke jing shisha ngide ban imbarabon nagabinda kane ke jing shisha ngide ban iap ladang iap badu Jesu ngin poi shabeneng ko himmen ko para tongin duwai bangin don ke jingid hadu kata ya ka sakramen jimpeniasuk bangin ngeit ha ka sakramen jimpeniasuk ngi kloi ban ngi kenin kelalang ki beri ba kloi ban kela ka bamod ban plai ki pop bandu pidiang ya uji sudah ka jingkamen ka jingkawai jengutrai upu bat ka wine kalong ka met bat ka snam jengu kris ai bau Jesu unang yalam yangi syakane ka jing sautu bangilang kikun ke balai lui shisha. Jesu baid pelong yang ikikun jame. Pelong yang ikikun ke bapediang ya ke jing sausi halor ki pop. Ba im ha ke jing sausi halor ka pop. Kenamba ngindup kemen bat me. Habang yarung bat me. Ban syong bam ha ka mid bam jame. Ha ka Eucharist Bakhuid. Pen kalai ke jingim. Pen demai ke jingim. Pelong yang ikikun ke balai lui. Enya ro ya utrai Jesu Christ. Junam la junam, amen. Tangin yang tangin plai ke jingait ke jung. Ngangait Au play pa badan bor unang tau ke beneng bat ke kendau bat hau Jesu Christ kun pamarwej utrai jung yau bala puna men sim Bakhuid yau bala khana ka Maria teisoti yau bala shalbein popon Dios Pilatus la sanar pana yabu la yap la tep yabu ula kya shaki bayap haga Sngi ka balai ula mi pan ki bayap ula kiu shambene usham shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pan ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangit hau men sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sulok ki rikoid haga jimab ikipop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa. Amen.
Toya duai ko himen ko para baga jingkenia janga ba jumpi. Kallang ka ba pediang hon hau blay upa badon bor baro. O trai pinenga jengkinya ni kiti jompi. Na kata kecing roh pura mengkerteng jemu. Kecing mutai ini mereka balang Bakhuid jemu baru huwei. Topet daga basbun yage jinkar pa jangi ko trai. But haka jing spoon jame topediang yakini ki jing tarwa kinia jangi shakri jame. Bakumda ya kaba mangi shimet nila tarwa shaka buram ka kerteng jame. Kan mendoi nagabinda janga jim penim ya barro. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka batpim. Rengka bat piru. Token to you yala ka donod. Kintiu ili siau trai. Tongina ingu ya utrai ublay jangim. Kaisong hok bat kadei. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka badai kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ya ka jingero jangi pinban ka jingsngu jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kim pinyar eye ya ka jingkrao jame henreki arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesus Christ. Bat kumda rengat bat kikin konruai jangi angel ngia ro yame bat ngi pen bana da ka jing kamen. Ko para haka jingeriu pale daka jing trang kabanadu ka donut ni duwai baka bo jang men siam Bakhuid van kiar halo jangi bangin dup snow tu ka jing tawa jang ka baneng nangi ivei pa ivei balongi kun jang ka baneng wanginang so si halor baru ka jing tuna jangi wangi trang ya jisu haka yukirish Bakhuid kadba men siam Bakhuid van kiar halor ka ni ka duwan ka dupat pen kala ya wani upu bat ka wain sya kamet bat ka snam jungu ngirungin le kamen hapo jangi ngirungin syat kamen ha kamen siam jangi namaru jisu wan chingi sasasi pen karku yangi pen kala yangi pen dimai yangi pen long yangi ki kon ka balai duid dashisha melong u Bakhuid ko trai ka temei jang ka jingkoi barom Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu bada kabai ngu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong tu shim bato bam nakane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya kabai naiti naga benda jompi Haka ju keru kamendala la yabam ula shimya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u ong
Toshim batodina kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam batte mai bad bam jekud. Yakaben pen mi nagabenda jambi. Ba nagabenda ki babun. Nagabenda ka jimap yakipop. Tole yakane ben ken mau yangam. Kos namba kardor jango Kristo pen kuid yangi. Pen kuid yangi men siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia yaki bapangi bashitam baro. Yada yangi nau bamen nagi kalam. Kajimaya jongka jinget. Kata sin bagi dunia uku, bagi negara kakuri, giben naga jiap jong mikutran, tada menwan. Namar kata. Ngi ke bapen mendaya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem na mar melanyo yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet bar ka snam ukris ngin long ke bala penyat likawe da umen sim Bakhuid token mau ko Taïew ka Balang jamme Kabala priyang hasatala kaparte, bato penjana yakaha ka jingin, ringat badulio upa Bakhuid jangi, uvil bad ubishab jangi, bad baru kilingdo bad kiriniam. Takan mau lemru, yaki himmen ki para shinrang bad kinde, ki bala yotia da ka bakurmen yaga jimmi pan. Badia baru ki bala klat no haga jingisne jamme, top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme, to isne yangi baru ngi karpadiame, Barengkat bat kamaria te isuti Bakhuid ke kami jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Bellarmin Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pen sabhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bindalem hage jingim bam jikut bat bangini Robert pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badan bor haga jingelong kawe jangumen sem Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai kumbau Jesu lahi kayangi yai beteng ben tuwai nakabinta ka mega Bible Convention nakabinta brother Sajid nakabinta upai jangu blay buat yalung lang hangne Banginyo ya Sngi kabalait na gijing slap gijing bit baro pau jisun karku ya kane kamariang banginum don kano gijing tur gijing bit ha kane gijing pen kare jangi kam da me ki bru ki bawan saru na dus ngi todi baka bor jisun nam pau haki baro kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening Tuwai yang minta ke jimbam jengi ke bahala kasni, pada maaf ini gering kang jengi, kumbangi rungi maaf ika beles niu yangi, pada wadelam yangi syaga jimpen shoy, henrei terpelait yangi naga basiniu. To pelait yangi ngi karpad kotrai naga jing siniu baro, haga jing spoon jamme, to ai jing suk jing sain haga sngi jengi, kenamba daga jing yarap ke jing isne jamme, ngi lait baro bo naga pop, pangin jing yada naga jing jinjar baro. Kadbangi dangap kemelendi aga jingkermen Bakhuid, bat ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jume ka kalong kaima ka jume ka bor ka utrom junam la junam. Kotrai Jesus Christ may uba ong yak apostol jame ka jingsug ngai happy ka jingsug janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga Balang jame bat haga jingspoon jame to ai haka yaga jingsug bat ka jingyat le kawai kat kum ka mon jame mamay uba im bada basensya junom la junom
Amen. Kajing sekutrai kandon bara bor rengkat berpim. Rengka bat. Dap da kajing itu Krist tongin ia ingu markelian. Hakumi ukun lambro jungo bele. Hakumi ubakit naga pop janga parte. Sukito ke bela korsha ke jinga wai jungo ukun lambrot. O kenrat kamong basong hong. Merong o kayeng junga. Reis o takakatien. Kamansim junga. Kasakyahi. Melawan hamo kamen siyem jagi. Melapin kadang yang ida ka communion Bakhuid.
But melapin kadang yang ira ka communion men siam kadbang ira kot karpad ye mena jingai. Yesu bayin karku kardo baro kene ki kon jame. Ke bashim men da ha kene ki yukirish bakhuid. Dan bon ki himmen ke parajangi. Ke bashim men da online. Menang penslay yaki baro da ka jingir ka batimai. Menang yalam yaki baro shaka sinda jame. Karku kardo yaki bapangi bashitam. Pen koi pen kiai. Lai ludi ki na ka jingkai na ka jingkom baro. Pen kodi ki inga sem jangi. Bangin don baro ba ka jinglong jangi inga sem jame. Bangin dup don baro mo ka jingir ba shisha hame. Bangin dup ir shisha yame. Bangin dup mane shisha yame. Bangin dup kongo shisha yame ha ka jingim jangi. Ai boring in Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ni duai ke jing duai Jubilee. Ni karpad ya jisu ba unam penjem pura yang ina ke jim penchutom shipor ha ka bangi shimenda ke kam isune menda kasngi. Koppa ubahabening to ai ba ka jingate ba mela ai hangi au kun jamme Jesus Christ u himmen jangi but kalakli jing janga jingir spoon kan kalang hake donu jangi dau men sim Bakhuid kan kersia biang hangi yaga jingkarmen bala kerku nagabinda ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pengala duringi shaginong lur lingka wamju shangtai pan bet ige sambai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan pengala dur na chapo yaga jait pendri bari ka perte mariam baro kawe ha ka jingkame lendi batikana yaga bening batimai bar ka perte batimai kabayanda yagi bo jango bammen lavengno kaburam jame kan ting shine jinom to ai ba ka jinga e ka Jubilee kan kersi biang hangi ki pilgrim janga jingarmen yaga jingang nur yagi tia jingkan show habani ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang yaga jingkamen par jingsuk jangunong sius pa jangi sa satala ka perte shame ko blay jangi bala kerku jinom kan longa buram par ka jinga ro jinom amen Kopa jangim baha bening kalonga bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame akindo kumbaha bening toa yang iminta ka jimbam jangi kabahala kasni patamap yangi keringkang jangi kumbangi rungi map ika beles new yangi padwa telam yangi shaga jimban shoy penrei tapelait yangi ega basinio kublai komaria kabadam taka jingae trai dem betala kerkuya panap tengkinte Balakar kuya usopo jompa Jesus. Ko Maria bakui kami jom play kuai na kabinda jongi ginom pop. Minda da kapor ka jingya jongi amen. Ka buram pau pa tau kuan baramen sem bakui. Kumba kalalang kapamini kong kumju minda da barapo ginom la ginom amen. To nginia duwai. Ngi karpat ko try to ai baga jing tre kam janga jingais bu na bening kan shimdi yake donut but ki met jangi kumda ba man la por ka jing sngo jangi henre ka bor janga ka kan kam tre hangi da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka betpim play badon bor baran karkuyapi uppa badukon Bado men sim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penbana ke kubar babha jengutrai da ke jingim ke jampi. Ismu ya Jubilee. South Spark Hyundai.
Bakhuid. Balang bangkit kau juta karwal jenama jenam amin. Enyeroy utraj Yesus Kristus. Jenam la jenam amin.